Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, khamtam te paralok rawan ba sngewtynnat ba ban leit sha ki competition khwai dohkha bapher bapher. So ba sngap ïa kane ka jingmyntoi na ka bynta jong phi ha kaba ka prize ka long kaba heh bha haduh katta katta, ha kaba nyngkong phin ïoh 10 lak, kaba ar phin ïoh 5 lak, kaba lai phin ïoh 3 lak, nalor ka lak phin ïoh ruh ka ksiar. Ha kaba kaba nyngkong, ba ar, ba lai phin ïoh ruh ka ksiar, plus ka ksiar. Te ngin ïa sngap ïa kane ka jingpyntip na ka bynta jong phi khnang ba phin tip ban leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba dei hapoh Jallynteng Lyngking. Te ngin ïa sngap noh ka jingïakob khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah K. Lyngkhoi bad Bah A. Simli ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei Jallynteng Lyngking, area Mylliem, pung i Bah Joken Kurkalang, East Khasi Hills District. Te ka tarik kan dei ha ka 22 tarik bnai ba hynñiew 2023. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Bad ka dor tiket ka long tang 3000 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Te ngin ïa sngap ïa ki prize. Kaba nyngkong phin ïoh 10 lak plus ka ksiar, ba ar phin ïoh 5 lak plus ka ksiar, bad ba lai phin ïoh 3 lak plus ka ksiar. Te ka don ruh ka consolation prize haduh 20 tylli. Ka consolation A phin ïoh 1 lak tyngka, 1 lak tyngka ki don haduh 20 tylli. Te ïa peit consolation B, 10 tylli phin ïoh 20,000, consolation C, 10 tylli phin ïoh mar 10,000. Te ka long kaei kaei ka prize kaba heh bha na ka bynta jong phi ki paralok rawan, sngewbha sa leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba heh bha ha kaba phin ïoh ïa ka lak, phin ïoh ruh ïa ka ksiar. Te ka don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi ha kaba nyngkong phin ïoh da ka Alto K10 brand new. Te kaba ar phin ïoh 20,000 da ka pisa, kaba lai phin ïoh 10,000 da ka pisa. Te ka bai tiket ka long 300 tyngka shi tiket, lada phi thied ar tylli phin ïoh 502 tylli ki tiket. Te shisien ba la dap prize ki rawan kim lah ban pynthut ïa ka jingïakob khwai dohkha, ka jingïakob khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Ki rawan kim lah ban pynthut shuh lada ka prize ka la dap ha kaba ka jingdait ki dohkha. Te yn die tiket lypa ha ka 21 tarik bnai ba hynñiew 2023 ha ka por 1 baje janmiet ha ryngkat u sticker buh jaka. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha lait noh ka Silver Cup. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Nalor ki dohkha rim, yn theh thymmai 1 ton ha ka 14 tarik bnai ba hynñiew 2023 por mynstep. Kin don ruh ki nongdie wieh ha katei ka sngi. Te paralok baroh khamtam kito ki paralok rawan sngewbha sa leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba heh bha hapoh East Khasi Hills, hapoh area Mylliem, ka Jallynteng Lyngking. Te kaba nyngkong phin ïoh 10 lak tang 3000 tyngka, nalor kata ruh phin ïoh ruh ka ksiar. Te kaba ar phin ïoh 5 lak tang 3000 tyngka, nalor kata phin ïoh ruh ka ksiar. Bad kaba lai phin ïoh 3 lak bad ka ksiar. Bad lada phim ïoh ïa kine ruh phi ïoh ïa kine ki 1 lak, 1 lak haduh 10, haduh 20 tylli. Te sa leit khnang ha kane ka sngi bad sa buh pisa na ka bynta kane ka competition khwai dohkha namar ka dei ka bok ka nasib jong phi bad phin ïoh ha kane ka competition kaba heh bha. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi.